habadon ka jing thrang ha ka men sim kan num don kanu ka jing ka bala ban khangla de phi ba phin poi shakler jong ka jing job kani ka de ka khana halo jong i samla i badang arphos nam i refineness warjri i bangi chukhot kum i glory ini ide i samla iba dang khna tam iba nakajela mikhalaya iba lala ban poi shakler jong ulum uba jrong tam hapo kaperthai but nakaleng jungi nilayo kalat bangin yakran bat i bat ka ka ba idon ban pensngau hakani ka khuba sobha ban ne ban ngi ningkong do dai kumno pi wan kani ka jing mut ba phin le keo hong lu luang ma ko mangi te bi uding luang uba bon ki jing ma mo ti pi dang khna ha kan ko kom pi poi ban le keo lu luang bi te ha ka jing mat ka jonga ka jing lap jonga ye gani ka Everest ka dei hi nadu kapor bangadang le school hapo auxilium convent te hang tu ngadang shong class 8 ngadang red te nga attend ka NCC hi and ka introduce yang ka NCC dei na ka auxilium hi te ka nga attend ka wi ka camp ka badai CATC ka badai hapo nepa and hang tu idon wi imam badai instructor jungi hang tu kapor inamar mai lamar ka al hajar khan dri ba ki lum Everest imam dolin khan hi and nang tu yethu khana shpang ka jing linti ka jong i kan haka tu kapor tengah ngap ngala khamlong kwa tip shushu kan shpang kani ka jing late ka jong i tengam poi per khat ba dangala wan haka dangala le ka haka class college hapo St. Anthony's ba ka kinsa introduce pat yang ba kandan ka jing selection mo na benta ka Everest tenang tu kingan sa dan ki selection na po ka state then na state pat sa po Guwahati pat ter hadu Delhi hadu na yo sanan ni unis ka ban kyo yu lum Everest la da ki kan mau ding nadu ba ki jiet iti nang ni hadu ba fin da poi sa tai kat no ka simport tharai ba pin pendap kita ki jing don kam baro te namar ngasdang ikini ka training nadu July mentions nam te kala bam hadu menta jandap shisnam behi te ka selection jonga par bangadang sajit hapo ka state hi jingsha hangtu ngadang sha reserve hangtu namar ba kidan ki jing pang kidat nga hangtu ka bor bangali mare te ngala kwa shisha namar bangala thrang shisha ngala along very into along curious te kumba unak tin thareng te ngayo reserve pin hangtu te ngala so sim ha par mangai i ka ka shal ka ka list ken te din pat ha ka miet sha bangle ban yo selection pat sha Guwahati ngayo ka phone call pat na po imam ki bade instructor jong NC I phone yang ngayong glory shisha fi kwa ban ikani te nga ka jing thrang janga tong ong hod mo mam nga kwa shisha then idan khna pa ibam kwa shu ban lai ba imla shu ban lai tenga irung lo ka jaga jong iken te dalali hapo selection na po Guwahati pat ngasayo man sim lo naka reserve lo ngai ko man sim bang ngandai ban le ba shu te nang tu kan ski ngai khon ba na mar ka dei sha ka ba kan ka training ki selection iken na mar kala dei na benta ka Everest ka along tough te ngalay ba haki selection ha dong ada yo sunan ban dadap sunan hadu dadap ka final selection po Siachen ken de kum ki kita training pa ki jo ai ki te kini ki training ke baki ai maki ki pha mare dala pha mare kum tu da ki kilometer ki sa next pat kare ban mare pat da kalut ban ket ela ke back hadu kum tu khatsan kg
kila bu lupa maki kila pentau lupa maki kum tu khatsan kiji teng haban ki ban mare apat kan te kidan gitu ki pull up push up gitu baru kum bagi julek kini ki sipai hi te kala ada sisa basal mar ki alam ki sipai hi haban long very discipline kan te untuk ter kin sadan hapo Guwahati po Delhi ki selection hadung inda yok ki ban lek kini ki training kum siapa HMI NIM hapo Siachen te hai Ti menu pipoi satai bat nadu ba pi pedang ban kiau dai hadu ban dapoi clear dai kanu ke support ka bam hadu si napo ban sedang kini ka tracking ka dei hi napo kan mandu nge yat kum tu sau kan ta ka kali ha tu ka jaka manthali ki jukhat tenang tu pat ka don ka tu ka dangerous airport ka ba nang tu pat ngi he lamar ba kiti flight ilong very dangerous lamar bi di baret ma ni hab shang tang khat san ngot te ban poi sa kata ka shnang pan ni hab kio di ta ki ling swing kan te ban te ngi poi ka first nang sha bangin ya trekking ga jongi ka di ka khat lukla te nang tu na lukla kan sa poi ka fagding kan sa poi sa ka ding buche kan sa poi ter gitu ki shnang ki eng ham shu ya be pan kimdan kita ki kali hoi hab shu ya be ilai ka lut ni haban ya sisngi hang tu ka shnang hadu ngi da poi Everest base camp te na Everest base camp kan sa wan ka real climb ka badai na ka camp 1 camp 2 camp 3 camp 4 hadu banda push pa summit kan Di kung ki pa kijing ki bala da pikan mau mentama wa hakapor pa kiu tu Everest ki kung ki kijing ki pa mat pa kijing ki bangamat kadai ruhi kum lamar ba sha bangin point tu ngin pat long adapt kini ka tu ka temperature mo ka tu ka jinglong jang tu ka climate ka tu ka jaka ting hablong acclimatize ba ken ha tu ka por te ngi haban gi ni ki height ngi hab ya kum tu like berkalut ngi hab le rotation ru mo kum baong naka camp tu hang tu ngi sawan pai biang pat cha Everest base camp ngi hablong ban pen adapt bi kamet jang ngi hab le de kita ken te kadon ka por bangale ke tu ka pre Everest hapo ulum lo buche badan hapo Nepal hi te ngayo ka tu ka jing thakli kan ka ba wo kal along jur bah kata jing thakli hado ngam sola sa so te nalo sa baka dang ngim pendap di tu pre Everest nginum yo hira ban ki ulum Everest kan ni haban pendap hi te ngalak susi hang ong habang yuni ngasmo ba kal along hado kan ni ngam tip syo ke banjai ngayu Everest tamba ngiyo ru ki team ki jonga ki ba aimen sim yu sherpa u bayalam yanga u aimen sim ba yanga wang glory phi le bha be mo ya be ski kam le phim don kam phin ya sta namar ba phin ya be ka to ka pes ka jong phi ta ka jingla ka jong phi tanga ya be ki don ki team jonga ki babu na de na manga ya bi na khmat tamo te don sherpa ya jonga na khmat tanga ya be ski ha do pan nganda poi hajrong top of to lo bu chepi ngasa stoba ngas ngo yo mensiam kan ngala hum so la te hadin pa ngan dala kyo pa yu Everest na pen kre ban kyo ka summit pe jong summit push jong Everest te ngala kham jur ka jing duai na mar ba nga snow sian mangam tip ka ikaban saja ka jing im ga jong na mar kanir ka along between ka yap but ka im kan between life and death kam on tin thaleng te ngala shu duai jor hi te ka miracles jong blai ka happen yang ba nga khlam don kanu ga jing pang ga jing thakli kan te bangala let's so banga wan suk ru hi kijing yo I jong pi hang te po Everest bat ka ikaba dinjar tam on dala pa clear pa te padang ila ya pa na Everest base camp se jrong ni ya ni pa se ka wei ka khumbu ice fall ki jukhot te hang to kitu ki glacier ban shkari between camp Everest base camp but ka camp 1 between ka to ka don ka to ka khumbu ice fall te ka long very dangerous hang ni number balai ka to ka jaka ya man ka si ka long ka kala bete kitu ki tha te number balai ki don kitu ki thlio bajrong ki jukhot ka crevasse te ki don kitu ki bakal ahe pa ka crevasse ru ki lasna de kitu ki jingking kan ki ladder ki jukhot ka phareng da ka ladder ni haban pas itu ni haban bat bha nama da bakla no tu lahap te kala kham jinjar kan kala long you kan ting haban ya pikir bhan phang ba ki banap na po ki jat ban ya ki ladder kam de sha ka bas long very alert ta kumbang din phareng then kitu katur de ka we hi ba kham jinjar khanyan then apa kham se jong do ka de ka dead zone ki jukhot
cadet zone kadai ruhi na camp force jrong ka bang adai 1000 meter and above te nang tu hi ngil haban use ki oxygen ki jongi ken bangin ring men sim te ka jing pre le ka men sim jong ale kadai ningkong bang I ka met yam chung prio ma ka kadai sisa uta kata ka met yap ru ki batai ki ang bau dang shu yap shan hi men nin ti sim tu barang dang yat mga me yat ngi ka tim jongi ken te ka khamlong pre te men ningkong bangai ile tu kamet ngala yang pet be tu ngas nolong kum lure na marba ngai ningkong hi bangai I shay tu kamet te ngalong lung kamen siam te mga kham ailat par bangan khamlung na marbang haban ya sisu ngasu tu bakadang don hi kitiki mediap sejrong ken ka ke bagi la tu te kal air satiru kalong wur bet kalong be hate tara por bangi ya do ngi climb ka summit push na camp push summit ru ngi push janmiet ngi ha ka tu nyo steng janmiet kum tu nyo Andrew steng nyo baje janmiet te hadu sau baje nga sapoi pat ha ka submit ha clear gloom te sa jrong ru imla hi man shong slam na marba kalong sya ka baksian ladang ila shong slam ru kala ban ko sa ki frostbite da ka frostbite kala kham jinjar pat kenya ka met ko jongi ban kan ayu pat ka ba ai min se ni ki ba fin ya de hadu na poi clear gloom kawiru kajing perkat jonga na kadang ya nyimtip hi ka ingin ingin le kan ngila silong ya be ngi supet be ngilong perkat be ka main ka jongi bang haban long very strong na mala telot kajing mo jing perkat jong pi kan long sisa ka ba kajing ma jonga kan bang kiu the ka physical ru ho ni don kam ma tamba ka kam don kam ka jing mo jing perkat te ka ba I sim ru hi nga habang ayat ka dei ru hi imei pa te kadai hi na benta ka jilla mo bangan represent hi na ka khun khasi kang kanu ngas ngo comment hi ru bangan da dap sunan hi ban submit te kadai hi na ka lat kalenti ka ba ka NCC ru kala ai ka wei te bat ke jingpuli ru hi kumba ngala mes ke jingpuli ngala perkat ani kan ni ngala mes long kayo men sim meti hi ta bangadang ya kum tu sijong tiki pat kita ki jingkwa jo fi hadin nang ni pat hadin ma ayo kan nam ki pat hadin na but ka ba fi kwa pan te habang aki ni ulum Everest ngalawat jingtip hi ba ulong ni bajrang tam ha ka parthai te ngasngo baki don hi kini kilat kilenti na banta kini ki achieve kumtu te ngakermen hiru baka kajala kala le hi kan le hiru ya na banta kini ki ba achieve yung kum ni ulum uba jenjar ngan ala ban ong te ngamdu jingkermen hira ngong bangan le ba hiru ki jingpuli ki jang te kimtahi hon kai pa ko bo jong phi ni khna samla na kani ki jalla ya ki we pat ki khna ki ba lada ki kwa ban le ha kan ba feel kum ba le ma fi pa te nabenta ki khna ki ba mentar ki dang stang ban kenjo ma ki por ki jong ki ba ki la ban le kum kini ki ngan ong ba pidon kam sisa kata ka jing thrang mo haba ki le kanu ru le da du do nu pide ban long ru hi ki ba long mood sisa da ka positive ndi ka negative haba fi be sakata thmu be sakata penda be hi te wat judu jing kermen hiru namar ba ka lada pidu jing kermen asteng nanti long filaham no ken pide belong sanya scam haladi but how blay kum juri ki lu mi te ke ba fi le man ka ti ken ko ti en hoi nga jusno tenat hiru bangan le kai nga deru hi kanong le kai jong ka kickboxing ki wushu ki jikonedo kumba kharu ka mixed martial arts te ya kaniru nga asdang nadu dangdet hi nadu 8000 khat thara banga join ru ha ka revolution of mixed martial arts ka badan halum so po hang tu ipet i Sir Ferdinand Sutiang i samling do ba ilam salam te kitu di ki coach ki bala yalam ki bala ai man sim shisha nga ha ka journey ka jonga ken te nga yo man sim ru de na kaniken te ki games ki bangala julia kai ru ha ka state ka long ki kum ki state championship te kum kami gali games ru but ka north east game banga ka north east ngale po Guwahati kan te kini hi ki games ki bangala ayu but ngala chief ru ya ka 3 gold medalists 2 silver but 1 bronze pat kum ka jing yi jo fi de na man na do khna ni na do dang ret ni parai sila don de ka sport ke jing toy jong ki khna samla la ki don ha po ka
support ni. Hoi. Haka jingmat jonga ba kum hi ngadi ganong le kai kala yarap shibon yang ka long ngala kamlong physically fit hi banga le ki exercise habanga puli gi lang ngal dan haka jing puli rong kala yarap kala pen fresh kan ya ka main jonga banga le men practice kum kini ro te ka yo jing mentai shisha la da ki kena samla kita kwa shisha ba kin le kum kini ngala ban ong ki ba ki ban la da file men practice kum kini ban le kum ki games kala kan yo jing mentai ba ken Cái cái chừng sâu trong khi hạt điện bị khuôn trong khi lại rồi cái này. Hadian be ilawan pa tingala kamen palat ngala sungu palat yublay ba kamtam iwan kamet bakot bakya klam kanu jing men saw shua bi in mi na yeng shukwat tang shi yeng ime ipa ime do para kadai jonga in ya bo jing dwang ya pa I da ka jing ngai be te haba iwan rai ka jing job kata ngala sungu be yublay Điệt này ba má ấy cái chừng sâu trong khi hạt điện bị khuôn là rồi cái này kan. Ning kong hi nga ai ka buram ka pakraw sublay. Damde hi ka bor la ne ka jing yalam jong blay ngim la ngi ki ban le kan no tamo. Te bar ko ka buram ka de so try but ka baar ka long ba iklori ru idan ka ta jing shania ka jing shania scam ba ka jing shania jong I blay but ka pelong ro yang ba ngan pha ken ta ka suk ka men sim ken katai kita kejinget bat ngayo ru kubur berkaya ba ilala ban pendep ya tajing submit jung I ya mountain breast la ne to lum bajrong tam ada bakraw tam ha perthei berkawe te ka pelong kita jung aro ban sukmen ngamla klem da jaw mat la ne ngamla klem da yam ke mat tran nam chok Công kích mi kích ba đây cái chừng yo I trong khi và phim pha ya ikon ha pok sport nó được bị đặc thằng này. Haka jing pa jong ai ite kawe ngam ba ngabun hi ka jing yo I jong ai kum ka kme la ki kon ki dan ki balong lala ki dan ki balong bistrong tengah pet kan te bang pet nga persang ya I wat itu ba aro ilet NCT nengkong kan nga kwa bi inlong experience insight incline ngam kwa bi inlong jablo kumun ong na makten jong I ayeng tengah kwa bikin long exercise kin long bistrong ada ja bangi lengi long tang sipa ka em ka bahadian ka daya ki tela danga ai kamtam iarap yang hagi dukan ron mangi chong dukan iarap shat ladap shat ilek kelas lawan kelas ilalek bet isar sam iju ai men sim bah iju ong glory tor saprang lang ba chong iru iyo abor chuchok kina batang ni kijing right bat ngapet ini itu bar isang ya not mai ong ngamla ban practice kumto katang kasni mo itai ini pat ilong bistrong bet idang mai tu baher yong bet persang bet belimla yong ngamla bangala shit for practice ini pe yong belimla persang bet tengah sungu komen ke bai don kum ini bas ba smart ma nalo sabat kirang step la erap shet erap te dukan ngadi bro chisni nalo se ilet practice nalo se in krakot dawan hayeng hapsat sakaslipar hapsat tiap sekejat saban krakot sabang iju duai damit kajing that ka bamla suban batai teng habang apa ki kun isin ai along kumbang i pressure palate nreng perkhat pat kani ka por kamlong manyele akai ki hab ya be tengah sukumen kan badan kum ini pak hadukat ni pos katong teleng ba kini kijing le akai jung I kijing smart kijing sting jung I kawara jing mentoy ya ihi mo tengah sukumen pelat pangas teng ngah kwa ayam ru kum sem rengam jupun pau kan cái kata kacing ajing mut trong khi cái kini pa menta namar pi kumba kalet hi kani ka perthai menta ma bun ki kini pa kim dan por shu ki kon nrei lada ki kon ki poi sa ka thong jong ka jing job ka dei tang ka jing le ka struggle ka ba ki kini pa hi ki ma cái kacing ajing mut trong khi sa ki kini ki pa hapo ka ka we ka jing long jong hayeng kan bat ki kon ta haba kila kirang step kila mare tiarap kam don ki bala banirap don ki bomla kila li school dawan school ngim juyo por ngan ya thu ipi ka yeng jong am tip yoi long komno ndre ka yeng jongi teng deng aju kwa ba bani pam jalang siyon kom juyo tengi bu betik damit kendai beje ngaju dom ye ikpa barbola da iwan slam te iya wan no kendai beje ladang ngim yo bani songkai ti por kendai beje kat tu kat ne sikentane
saupusan minit ne argenta kan nginum yo bani karen ki ka ai ka jingmot ka ai ka bangi plan watang ni bam jalang ru yo tang damit men step men ngile la ka jom galinti we la pa sa beneng we la pa skindau mi ahap te ngi ju don kata kan ting yo bani karen te we karen kum to we karen kum to we karen kum to ngi ju don por bani karen ni ka ai ru tang si yang bai tang kum tahi teng ye don kata ka jingong ni ko kon la tep sngi pet kiwe dala ngilingi sa men ruat dapat kini kali presiden keleu kiwen juru nyong pet kon kiwe song kali li kali saw hendre ngampai perkat dai jing isin ai ublai kumlu ko urlong kata ka jing ang no jing ngampai perkat dengan dah kendit hado kapai gitu ka sngi ka ba kile buram ye i tipi ka do not la kum batli tambah ngak komen pat tela dangi pai den ha to ka ski ka ba ilet sa tai dai to ki kre ki pai ngi su thu ba hakanu kurkom ki pen men sim la dia na markim tip ka ega banja hadien hakanu kurkom kakmiete pila su thu hi tenga ong pismula kon let te hak ngan ya thu hak bet ka balong ma teng ong long sian ha kon la da pilet la da pistu bam la wat ele juba ngong perkat ele dia na mar pila su hi ei bakwa banyap mdan bakwa banyap ini pe yona balai tenga pan nga su pendam na hublai ngamla te banyarap i haba idan na lendet sindet yang nga ba ipun ngiyo pun ru tang asekan ndat maki madam gim dasha te haba nga keren pun ngong kumno yang ani ka ka ba ba ka besur kai tam teng ong le amno pa pip sola ai mo kiwi la wan pilot me kile jen lai pu prangot hadin po si pongot hadin po me ite ka jing perkat jing ka kemede teng hab yam hi am ten rengam don lat ka kumwai pat te haba ile I ngila su up bet baya ka kol su ingim yo kol su ta te ka kri ka la he ten da ka la he ting ya ngi kerpat ki jing duai te baru si ing sistem mi e ki bahayeng kle kerpat jing duai ikha he pasal mai bina nasional la kerasyan de jing duai tingi da pun ye I ru I ong duai lam bangan job ye ka thong bakan numle no e ki ni ka jing le jonga bakan numle no e ngong pisula yong bale ngam la ngade ban la banga ngam kwa ban pele no e yong habadala di beti ikwa tengah pat ngasuram kai ngong haba I dala di ikwa ban le te beli ngin sulong pendaun te tengah ong tong ong bistrong mang ong bistrong all the way the ipun por ba ibam kum to bat ki madam ngong ba bistrong tangkum tayo kren juyo kren I tengi benut tengok ong I piso klan am nama isi don ke jing kakle isi don ke jing kakle mensuang ini sim dawai doktor ki ong migraine teka pun kakle ke nyanga ba idon kum katu kum no inle chata ten ringi pen klan be ke jing duai te kini kin men ro maria yo kubor ba ila point to halor ki kol yengi ngong kabyang yo na kakam ban her kasuk ban kiu su ta ulum ta tengi la su yam bro si ye la tengi ni arab ye yingim la ni sura ka ti se jrong yong kat ke jing isn ai ko bor ublai ke jing arab ka de ka jing le jong I tengi sungai pet tang ye kata namar ile je ka dat an life bet kamut bayale be yakun ya la ban yap la ban imru te kat no nga komen nga ai ngo si saba iwan da ka jing klem de ko tang ikti kham de ko tai kizat kham le kle wan si sara ka jing job le shi bun